ka Pyrthei TV. Kami yaki Khubor hakimat dak berpecuai yaki Khubor na ke Jylla. Hadir berkelami ke jing syahyar thma dak bakawang petrol bom bathang yaki kali sarkar hakiri runar menteri rangba ke Jylla ulong babarok ke bidon ketikin sangat hakaan. Habai kran bakila Pyrthei Khubor konrat ki sangma ulong bawat lada dan ke jing syahyar thma ki pulit kin amla ban chukem klam dala ban pen shisha ni shunget bayathu nama nore mano. Shushu konrap lapan pau bagi sarkar kelong scam ha ban kemik wedon kiti hendak kidan kam dek saki ki babiang kumna ke jingring dor limba ke CCTV ni ki video. Koi ke kali sarkar kala ingkhong dia magla sya wyang ding hakirunar ki bamla ban itu dor khmat hakamit singi palai hajan ke office water resources hadan kiti Shillong. Kini ke kali bolero kebetulan new number ML North Iway A North Iway Nyosan Jangkatan Water Resources kala sya wyang ding ke badang penyeng hapelau jong kini ke office. Ka jingshit kerang ka sngi bat kumjo ka jingkala kamariang shibon tli ki telong gelas tang man terkhong bat kini ke jing terkhong kan bo ikipat ba ha ke jing e bakrau la ka long harilom khasi jaintia bat kumjo ru harilom garo. Ka Federation of Khasi Jaintia and Guru People Southeast Khasi Border Circle kum shibenta bandang penchlu shushu yaki samla puli ka dong kathan mau senram ha ka atrik mentau benai Jymmang kelasam khusnam yaki samla puli ki pas ba ha ke jing puli nadu class 10 hadu postgraduate. Yakni kajing sam kusna bat pen kuburam la penlong hamau senram dongneng dorbar hall bat ha kani gesngi la airu ya ka kusnam kerpang ya kinong hikai beyo ek national award bat state award kum kadak bandang aimin sim bagi samla ha kani ka dong ka than mau senram. Ka dorbar shnong wasit maharam simship Southwest Khasi Hills District kelapin kuburam yu hybrid elambok dakharu badang khalais nam karta kumuru shlur halo ka kam shlur jong ba ulale dak baplat im ya kuai ka khna samla ka bakerteng ka sapi ban roi thong ni ka badang khasan snam karta na ka jingam jilop hawa rilang ha ka phuwai trik ya yong arajar phosau. Hakte ka phuwai trik ya yong arajar phosau ka shnong wasit kala yambriu hadin ba arngut bi khna samla kata ka shaba kemen lang wanyang bat ka aisha ban kemen thong ni kilangam jilop no ha ku ka thuai hawa rilang ka baki khot ka thuai bre merit ka baki dang ye jingi. Nolor kini ka dorbar shnong wasit klapin ku buram rusluru ya uai urang ba uba lambok thong ni ubala jingi ban let's say hi marwe ye kitiki atli ki met yam. Ka jingte ya kuai ke yeng ke bajrong nyomala haranap lum haro jong surok Shillong maulai bypass hagashnong mau kunro shing Shillong klapin sir min sim bat wan ra ru ya ke jing sngokya ka bajur ya ki board penya jong school Grace Academy ke badan shalindat jong ke ke yeng ke badan ya ki khna school ke bapuli naduk ke kelas nursery hadu kelas 8 mentapat tu ni kmi ya ki Khubor na Kylleng keri. Nong yalam keseng Congress Rahul Gandhi ulalit bentap kerteng nak benta banyak khun yak election MP Lok Sabha narai Bareli Lok Sabha constituency. Lasen ran lang yu Rahul dekin nong yalam hakmat keseng Congress nadu President Mallikarjun Kharge ka Sonia Gandhi ka Priyanka Gandhi ukin Jong Robert Vadra bat ki wepat ki nong yalam jong keseng Congress haringkat ki babun ba ki pat ba belin ki bedai ki nong Krishan jong keseng Congress bat keseng Samajwadi Party. Hadin bu Rahul Gandhi ulalit bentap kerteng banyak khun narai Bareli Lok Sabha constituency menteri rangba do kari Narendra Modi ulong ba Sheikh Zada ulating ke jing syarem na wayanat komta ulalit wat lenti syarai Bareli. Modi ulapin mi ya kentin Sheikh Zada ka bamod ukun sim ya ka ba usiat parsi ya Rahul Gandhi kum ukun sim. Modi ulong ba Rahul ulakol markli ulapin bena ba ulit phai biang sya MT hakani kesin ka minta hendrai upoi penban syarai Bareli. Ka headquarter jangki pulit Delhi Hajai Singh Mark kala sya berngem pen Pyrthei bom hendai kham hadian ki pulit kilalap bodeu knarit ubale ya kani ka kam ki pulit kila ong bakila yo ya ka shithi berngem pen Pyrthei bom ha ki email jangki bat hadin bakila bodin bha kila penban bodeu knarit hadin bakila tokit benia bat kilap bodeu khna ubam pat tip ai kila IT no syaki kmi ki pa jong u kladan hado shispa apusantli ki jing sya berngem pen Pyrthei bom ha Delhi. Ki surok ke penyeso ya ka Barak Valley jang ka Assam bat Kadima Hasau district bat kumjoru bat ki Jylla ba Marjan kum ka Tripura Mizoram bat Manipur kila sakut namar ka jing tua khandau ha ka jing ther palat ulap ba ha kini kisngi
Nalor ki surok kali ki linti rel ru kila syakta namar ke jing tua kendong. Menteri Rangba ke Assam Himanta Biswa Sarma ulapha iki officer bak ki kinhon yarab baki de pen khoj no plan ki surok ki bashatab ha ka kendong. Kakung bakai pot bala penmi da kasanat ka koi ka khia jong ka Jylla Mizoram laong baki don hadu hispa prangot ki brio ki blayap house nem ara jar pholai namar baki yo ya ke Jymmang tuberculosis ni ke Jymmang TB. House nem ara jar pholai ki don hadu ara jar arspa nya pu arngot ki brio ki yo ya ke Jymmang TB ha Mizoram. Ulat jong Jylla West Bengal UCV Ananda Bose ula penmi ya ku hukum badai ban khang ki pulit bat menteri katanat platingka Chandrima Bhattacharya bakin rung Raj Bhavan. Kene ka hukum kelami hadin bakadon kuwe kanong tre Raj Bhavan kabala ujo syaki pulit da ka bakenno ba ulat ujrong ti yaka. Ulat umsya iki pulit bayu menteri katanat platingka bakin rung habro lai teli ki Raj Bhavan kata ha Kolkata Darjeeling bat Barakpur. Mentapat tunya phai skimat Khubor na Kylleng ka Pyrthei. Ka Turkey kala sange lut ya borok ki kam khayi pateng bat ki Israel namar bahaduk mentaru ki Israel kadang yai beteng ban hier thma ha Gaza Strip. Ka Turkey kala kren syai bakan sedang biang ya ka khayi pateng bat ki Israel tat haduk ba ki Israel kan sange no ya ka thma ha Gaza. Kat kum ka jingkhen husnem ara jar pholai ka jing ya khayi pateng ka Turkey bat ki Israel kalong haduk $0.5 billion. Ka Israel kala ther bom hajan kanong ba Damascus jong ka Syria bat hakani ke jing ther bom jong ka Israel ladan prangut ki sipai ki bala minsau bat la don ru bon ki jing julor ki jaka ki ba ki Israel kala ther bom ki de ki jaka ba bon bha ki le no Hezbollah bat ki wepat ki seng le no ki ba yo jing kershan na ka Iran ki le no Asia ki bana Iraq ki la kam ba ki la ther bom ha ki lightly ki jaka ha Israel arli ke dei hanong ba Tel Aviv kat ba ko wepat ke dei ha Beersheba kini ke seng le no ke dei ru ke bala jutip ha Iraq kom ka Islamic resistance kini ke seng la berngam ba kan ye beteng ban hier thma ya ke Israel tat adu bakan sange no ya ka thma ha Gaza. Ka Ministry of External Affairs ka Sarkar India klabetha ikinong India ke belet Polish United States bakimdai banya shimbenta hakino kino gijinga ki bakide ban board bet renti yaki kendon an jong ka Sarkar United States. Ka Sarkar India klapinmi yakani ke jing betha de hadin baklami ke jinga ki ke bejur jong ki samla puli haki college baki university ba pher ha US ban persha yaki jing her thma ke Israel yakino Palestine ha Gaza. Ha US kidan naki lakngot kinong India ki puli haki college bat university ba pher ndai haduk menta laong bakidon kinong India bakim pat don benta ai ha ka jingaki ka kum Khubor brayo lum la yatho bakinong India kim tre hiru ban shim benta ha ka jingaki namar ba ki bon naki kim kwa shu banwan pha che India ba ki kwa ban tre ha America on la dep na ka jing puli jongki kumta kim kwa ban don dak sne reality. Ka jingya brio China nakadaw ka jing Kylleng ka surok ha Guangdong province mentag lakiw siya ka sapu prangut ka sarkar klapha ikikin hon yarab ban letse yaki brio birang sakut bat banta ni kali ki bahap siya po kidan palat sanspa ngot ki kin hon yarab ki bidang don haduk menta ha kani ka jaka ba Kylleng ka surok kadaw ka jing Kylleng ka surok kadai na ka jing thiar palat ulap ba lakat to kat nisngi. Menteri Rangba do berim jang ka Pakistan bat unong ilam jang ka Pakistan Tehreek-e-Insaf Imran Khan ulong balaja AA ya bat ya kalok jong Devin Kenno you Chief of Army Staff General Said Asim Munir Imran Khan ula tho shithi na Adyala jail ban ya tho pat ba bag sipai kidan jing thmu ban penyap ya Imran Khan ula ong ba baro ki jat jing pichitom kila le ya bat menta ka basa kalong satang maju penyap bet ya Ar pungut ki bru klamen saw but we ulayap ha ka jing Pyrthei bom ka ba arsen ha Pakistan. Ka jing Pyrthei bom ka bening kong ka dei na mar ka jing let yu ka trok kit doyong ya bom ublatep ha pok khendo but bon na ki bemen saw ka dei kinong ti doyong bat ki sipai. Kam sa sipang pat hadien ka jing lumbriu ha ka tei ka jaka ki le no kla Pyrthei sa we pat ubom da ka pindan kam do remote control but ka jing men saw bon ki pat ba ka dei na mar ka jing Pyrthei ubom ubaar. Haduk menta kampat shim ladan kanu ka seng le no ka shim jingit kli halor kani ka jingja ar phongut ki bru ki layap bat ar phuwengut pat ki lamin saw namar ke jing hap ka boss ha ka we kariat ka bajrong ha Pakistan kidon sa phulai ngut ki bru ha po ka boss ka padang mi na Gilgit banlet Sharawal Pindi Menteri Rangba do Shehbaz Sharif ulapha ka jing snolem shiki bahinga sem jagitu ki bilaklat bat ki bamin saw
Ka Pakistan ke Iran bat ke China kinchong jingalang no shen banyak keren kumno bikin rat ding khong iki kam le no. Kini ke jingalang ke day namar ke jingsha hiar thma jong kinang China ki bapintre kam yaki project bapher ki bidan hakini ki atli kiri. Ka China kalong balada ka Pakistan ke trailang bat ke Iran ki le no kinamla shan slam satya hendrei ka jingyo la jong ki le no berle iki kam pentrim ke day namar ba ke Iran bat ka Pakistan ke pher Jymmang. Ka China ka penpau ko jing songkhia namar babun ki kam penroi hakite ki atli ki ri ki sakut nakadaw ko jing sha penthot ha ki le no. Kita Kylleng ki Khubor hakimat kimat khublei.